Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdi basnyambat penjaslian. Rupa Premium Meghalaya. Ubah rojan kelan latih ting yang keseng HYC soyong circle, bat nong telu circle. Halor kijing kenok jongki beulong kum ki mafia badawa pisa. Ladi man pan bahak di pat bahak ki beri try jaka hasilong Western Bypass Road. Ulo ang bagay kijing kenok lasku kum ba udai uriu king atiar ni undang penyap riu. Ubah rojan ula kentat ya berok kijing kenok ki bagi HYC kala kenok ya bat ula sat khoi ya lade dak boong ba dan benta AA ha berok kijing kenok. Uni orang ba ula bu jengkeli ya keseng HYC. Balai bagi memuan hakapor bagi pat ba ki don kam pat ajeng kershan lam yaki bat kam bah bancu kenok yaki AKA ki bam don dong rem. Balare ki sengo bagi jeng kenok jongki kalau basyong nia ki di bansai bagi sakhi sabut ki biang hak macong kaan. Wan hang ne ban pensai leng baki media ya ki ki ba la mi ha kini kising ba dep ka kubor ba sa kan tho ne kaleng jonga bat nga ngan pi thu la de sendon ru ngadei ba rojen klan ba song basa ha jabar te ningkong kat kum ki jinglap ke jonga te nomar bang ha ban wan mi ru hakmat jong ki media namar bang ngupang ka donut berkensim ha bang perkhat ya ka jingkren lan ke jingkeno jong kita ki ba kisiem bangi ilong kita ki briu kum ba ki keno te ke ai ka bangin ngan sa pensai halu jong piru hakmat ki media menta ngamdon la pen krep ngan jubab ki ai ki ba maki keno bat bam khnang ba ka ki media lan kino ki briu ba pet lan kino ki briu ba sem ba kata ke jingkeno ka chonong rem ne kam donong rem ngala ngan sa pensai pi hakmat jong pi menta dan ko ngajing kan thok along bet ba nak sing HYC na po ningkong udai u kijing kan thok along bet u presiden jong ka HYC sarkir nong na po soyong kaban kong kadai kata kaba ula penpau bat ula kren yangi bat ula penmi ya kaniu bang ide kita ki mafia kapon nembuan kadai ki mafia ula penmi yangi bang ide ki mafia dan ide kita ki nong demand dan ide kita ki kat kumbaki kenok ha to kesngi kan kakwa ban pensai menta ba kajing keno ingi gidi ki mafia kajing sem bat la kajing sengutu ya kai bagi keno ngas ngoban perdamjur haju kapor bat ngimdei rukum kita ke bagi keno lingkong ba kalong ba habaki keno mafia ya nore no klade bersengutu lupa ba ngi la sengu mangi ide kita kinong ra king atiar la ne kita kinong penyap bril ne kita kinong pak penyap bril ne no la ne kita kinong dawa pisal no kata kadai ke jingmut ke banga kwa ban pensai jing kenok jengki mafia ka point number 1 ti habai dai pat kata ka jing kenok jengki ba uni presiden jong ka HYC sarkir soyong ba uang ba ngi simnya ta ka blank check na kita ki brio te halor ta jing kenok jengki ru ba ngasem ba ngimdon kum kata te haba kumno kum kata ka blank check kala ngila ban sim na kita ki brio tengi ngimdon kum kata ndai kata ngin sani ai ka ba lada ka an kan sa batai len ka an kan sa ngin sani kata ngamla ban ban keno ba bangan priang ba ki keno ngi bangisim ka blank check naki bat ka sawai ka pon ru ba ki keno ru ba ngide kinong tu pisa lane kide kinong tu inong pen beat breu lane kinong tu nong team haliang jong kata ka jing keno jong kiru ngas ngobat peremjur ba kimdei ban ken thalai kentin nong tu nong team lane kentin kinong penyap beriu lene ki kentin ki ba kumne kumtai kumbaki keren maki te nata kada wakwa ban pensai chapi ki media nang ba baro kin snguthu ba ngam dei beriu kum ki la keren yang ha to kesngi bar sakawai ke pon kwa ban bu tang ki pon namar kam kwa ban keno than ya ki namar ki la snguthu la jong kamram kumno bagi keren te kawai ke pon bagi keno ru bangi penmi kerteng themai ngi penmi kerteng ya ki beriu ki ba dei ki ba yo ya to ka jaka Bailuk san kendau ong no baka west long ka Shillong Western Bypass bangi penmi kerteng pen huri hura ro hata ka jing penmi kerteng lane ha office hang yang tai bagi keno ro live hujat ikum kita ngi ikum kita ngimdon bentai ai marngi ngide tengki briu ki bangi yerap ya kipat ba om bangi briu ngide ki ba ngisulu ngide ning bat kam snong na ngide ning bat kam thau ne ya kata ka badai apa keno kata jing penmi kerteng na kale jong ngiru ngim priang hiru lanonoru bat kawai ru kata le kala la tip lupa ba hami khala jongi gede ka jaka ka ba kilong try da kibriu mde ba long try da no ban long try ne ban kam try kata jaka jongki
Tenta kada wa kwa pencai sakiru bangim dan benta kom hakum kita kikam sniu. Ke bangin penlengru lengram dan ingin pen long kelumar yano reno hakata kakam. Te kapun ga kata kadi kejing kenok bat baki ong ru bangi le trai sendan yang kendau jongki. Kata ru kala long ka pension apa penkiam hai kada nut jonga. Bat kam tam yang bat bak pren la penpau sendak kerteng bangi dei kita kinong tu kinong tim kinong te lai pujat kila pension nang tun. Ngatrai ki media baru khat kila penmi katu bat kibriu kila pej bahaya katu marbanga ngakwa ban pensai da marngam snudai ri ila jong makan susah kat ba maki kren ya kai ke ba kim dei ban kren bat ngas ngthuru bangi khimdan bentai ye hakita ki jing kren jing keno jongki neta nata kada bat kane ka jing kentho kata kan number 1 ka point number 1 ka jing kentho kata kadai ba presiden jongka soyong HYC uta ude presiden si soyong bak keno yang lane keno yang bat friend bangilong ha kata kanong rim bangile kiti kam sneu te kata kadai gajing pensai na kaliang gajing kento jong u yang te sakawai ka pon bat ka ba ngakwa ban pensai pat de sa presiden jong ka soyong sarkir nong thlio kata kadai gajing pensai na leng jong u ban ma uru ulah keno ba keno yangi bangidei ki brio ki bah khmat tam bat umdai ta gibriu bahmat tam ro la kno ro bangi de gibriu bat dan jinge dei bat kibor bhalor te halor jikro jong ui bak dan ji dei bat gibriu bhalor ngingim dat jing tibi ai gum kataru te halalo nala ro ta kanong rem pangis ngeu bang ngim dei ban pen kit pap lane ben kin pop yano banga ngan dari kendu lane ngan dan jinge dei bat kata ka jinge dei ki bhalor te hajing saling laban ngalamut ban ong ba khamtam kat u presiden jong ka HOC sarkir nong tliu ola dei bersngu thu ba ma u kan udon jinge dei bat ki bahalor namar ba ma u dei presiden ngali gam dei we ngai tang ubriu no song snong ubriu no yarap ngam tip ya kai ngayarap haba kawan kan no ka jing mentoi snong athau ngami sekmat bangan pensai ling ba kita ki jing mentoi ngam dei ba ngan pensai ngam dei ba ong bangan kren etang sepang kapisa halor ka jing keno jong ka choisi nga tengah mention ba ya dai ki sisi namar hanadu ba ki keno yang aru ba ngadei kumtai gitu terjakat wadu bentak kerteng pat mi di kata mentang ha bani kren bija kini ki HYC presiden HYC nya na no kliu bana soyong itu ki presiden arngut hi te makiri ki keno mentala ladangi maki keno mentar ngiri laki keno inga ngidei kinong tu kinong thok kinong syukur kinong berkhot ngakwa ba maki ki di banwan rat sabut ke babiang ban ngakwa ro bangan pha kubor syaki bakin menra sabut dakano kata kasabut kesaki satar ke babiang baki bangang along entah bat kilap yang arah bangale entah kadang nganam kuat bang nong bangan suya satnia tang dakania dei kadon kam hi ka hok ngidi banwat bat ka hok ro kan liang la hok bat ka wei ro kan la klem ki saki sabut pin su kenok kum to ngalale juga nganam la ban priang ban prem jur hi sendan ba kini gibreu ro ngot kidi gibreu ki ba kadon ka ai selendet ngamla ban batai bat kat kum ngejingkren jong ki ro bakilai slok suai ni gibreu yi ta kinong yo pisana ka bypass ong no derek na ki bayo pisana ka ta ka bai luksan basiu ka silong wasen bypass hang tei kila don rupa ka jing selok bat ki trajaka kumno bar penir keput lene kumno ban le ya ta kam renga ngasu ong bet ba makir ki don ka ek selendet da bidan selendet pensai dak basai te haba pikno ru wara bet da kasaki satar tengir ngin saya da ta kanong tila da kade ka an ini ada kan la kade bingin ya kan da kanong no ti ngi lalong beradi ngim don kam ban pensai ngi ha ban ya kat kum kelenti jongka an lane jongka office hano office ngin don ke ka jing konyo kan la jungi ngin ngilong ke belak piang banyak ta kan namar pin smutu mamo la dei kam ngan pensai bai tai jingkli bai di bangas solution sim hangaru bai keno yang ta dengan pensai ba la dei ba kam jong ka surok am ha jing sisa dei kam surok thana wadan office ko maki keno yang ngi dan jing dei ka office te nando do office kalau lupa kan wadi ben pak kita kan kabin pak sangat kan bahkan ne la de sai ba nado na office baki office la paru ling ba ko official bet na akau jungki hite kam dei ba pa akau jonga denga ba ha bangadon ka kadon ka jing dei la ne kadon kata kajing sa la ne kajing yarap pisa mar kliang kajing imbrung nemla ban biang te ha ba kadon kum kata te ha ba kala kadi ke jongat ha ban sim bam te haba kino ro haju kapor pangasim ya kata cek jongki pangasei ru da kapor kata ro to ngolong hangno ki ni pensisa ngasei da kapor te taba kasek jono ra try da jin bangaila ban sei da kapor ya kano no kasek la kabang ro try ka haban tik respond kanya ne kam namar kumno kat kabang ro kala ban release le na bala ban plaj ya bisa jongki wei cubuk sa jongpi dengan sei mangala se la leng ba kasek
kadon be kata ka confirm hadin magla ayo et pisaru takadaw de ka basyai ting kani berkhot ka de bi ka kam thamula la ne ka kam penbit la ne ka kam ka baki keno ben tok bre ya no re no kan ngasu penkot betang kata ha kata nalor kata jing keno banga ngasi pisa na kita ki arngut ki bre ngam la ban je kateng kumbaka isu si katep mo ngaro hadin begla penpau ngaro sa penpau kata te halor jing keno jong kata berkhot ling ba kane ka kam ngat kam la ngam ton bentai ye maka don ka jing long bre hi bila tip ka jing long bre ka don ka kam banga ngai rap le ne ngai rap ino re no ngam kwa re bangan suong bangan ngachim kata ka pisa jong ki te bar sakawe rim sung thu ba kajing keno kalong ba nga sei pisa na ka kau jong ki katu kajing keno kalong ba nga sei pisa na ka kau jong ki bat suwa bang kinkernya katu kajing keno ruam kala dei bersung thu suwa ha kano kadur ngala ban sei lada maki kam don ka ei ka bang ngadon kam bat nga ha kam persimet jonga ngam keno ba ki ban pentok bria gini kita indai kadai ka kam simet de dalah maki ta kitra jaka ki wan la ne kile kata ka jing complain hadu chite office dc tengah ngam ton jis ngi ngalong bla di la tapi keno ya jang leng baka anu ngam ngalong bala kloy bat ka ei ka bangan sale ru ngan ha kata kapor kin satip bat kin satip kan nomor to ka kam simet jonga om bak de kam baki kam pat ba baka trai te kam de kam jaka puta ngam tip de kam jaka puta halo don kata sngo ban pencai bang sngo ban ong ken baki keno ba ta ka persen kata ka pangisay pisa kata ka 10% na taka ba arpunyo lai 10% no kadon ang to menin maglakran halo rajing keno jong ki ya kata ngit ngim tip ki ken persen na kim khan ngim tip ngit ha bangi don kam ya ka pisa ka kam simet jongi ni suong bet ka de pisa jongi kata ai bengi kata ka de kam de bangi keno bangi dawa na bata kata ka kam bangi ngitre de kato ka de ka kam personal ne ka kam private jonga bat ki tendai ngam tip ya kata ka jing ya kwa ban pentok bre ka jing jonga tele se ki pentok bre kan or ko kwa ban lah banga ngai rap yaki menta bi kwa ban bam ka jongar ngamla ban tip kum kata tengah ai ngin kan sani abin ba ya ka kam kum kata ka bah baki maki kenyan ling ba ka an mar an ka don ning ngang tengah ding bru ngam ju sim ka an jong kati bat ngam ju kwa ban keno iki bru ide kita ki mafia ini kita terter tak tahu ya ba ide ba kata ong ngasani abin ba ka an kan satrekam balada maki ki ya chakmat ngim don ka no kano ka jingartin no problem ngilo ke balaladi bat ngila blakloi gen banya don benta kan la kiat kum ta pangi ngin ya tak an kam nilai kan tak lain jonga kam nilai kan ya kata ka senjam ke banga kwa bangan pensai swah mentah hakmat ke media kenapa makir kintip ka kata bangawan bang ni mentara bangangam kwa than bangan yele ikit yano kam sniu ngabun sin ngakiar rai kam sniu ngam kwa bangan penpai kala ka basniu teta kata kwa ba maki kin smutu swala da kila lej ben complain stero nilai re yang ngangan pediang baik ada maki kia cakmat tengah sebut ya mentara kita komplain te tengah orang nonton bentai ye katakan bat kipat ba kin sas kipat ba ki baladon ha to benta ba ki baladon ha to bayo to ka balasan kendau kitip kan maki om bangi tip mangi kata ka basai kerua nai ki ba sak no ka basai ba ngimdon bentai ye kita